Ki para bangaj biit bat ki parlok baro sa sin ngi pdiang sung bhai pi syakni kajing syakri bat kajing manilang yoblay ngi angu yoblay bulay alam bula don ringkat bat ngiling ba kani katayo baro stiyo bat ki para bangaj biit kani kasngi utrai ka pamenta kalong kasngi utrai ka pekerpang ha ka bangi rakhi ya ka environment sandi bat kajing doi kajongi kalong boblay unsen e ban yalam yangi bat ya kani kajing syakri ka bangi ngin yo ling ba jong kani kapur kan long kajing mentoi na ka benta jongi lang UAPA bat kham tam e ha ka bangi rakhi ya ka environment sandi syabang ngin haj kman tu ngin ya pendam ha kajing doi ko pa jingi bahab neng gumne ko try ngi dam hakis lak jat ki bakut ki bakentang ki jome bat ko try ngi aingo nam da ni kapor ka mesya pat ingi bangila ya ka ban beteng ya ki jing syakri ki jongi ya me bat ha ni kapor ko try ngi kerpat ya ka jing yalam bat ya ka jing don ringkat ka jome ko try ringkat bat ngi ling ba jong ni jing syakri bat ki jing shimenta ki jingi baro isne ban kerkhui ki nang shimenta bat ngi IT ya ki hagi santi ki don bor ki jome ko try bat shimti ki ni kapor jong ka jing syakri ki jongi ya IT santi ki jome tus ngoingi batu ma ngin bau jisu ngipan amen ngin beteng ya kajing syakri ka jongi hakini ka pod da ka bangin ya snok ketilang ban yerwa ya ka jingruai ka ba arspa khandai puar ka jingruai ka ba arspa khandai puar haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat nu ngadap da jing lingo ka bekrang nyerwai kani ka jingruai borok ki dekat ka ban yalam yangi da ki samla jong ka balang bat hadin jong kani ka jingruai ngin sayo ya kajing puli na kaktin ka jong blay bat kajing duai na itemen besan jongi itemen besan doktor ilat bor lalu haba atrai ki kam jong mi nga perka kat nu nga da jing ling oba crown nga iki klo nga snow jing real uperta keleng sao dong ka bor jong mi ka pao men sim jong a to ya roya utrai melong ba crow men sim jong a to ya roya utrai melong ba crow kilau balau sang ngas ngô jing pa ngô thiang ki sim hu ding nak ya ulum nga iki the ki madan ngas ngô ruki jing beler basu sing men sim jong a to ya roya utrai melong ba crow men sim jong a to ya roya utrai melong ba crow ban shem hang lut ngam la menta ha ka ding na jingkit ka jong a uba usha uya ban pelat haryanga men sim jong a to ya roya utrai melong ba crow
sim jonga toya roya utrai melong bakrau melong bakrau anda utrai unwan hap deng jeng risa ban let shayin nang nia nga un shao ya ukangu kaya rokan yai sawa ngan penaru mu blei ulong bakrau men sim jonga toya roya utrai melong bakrau men sim jonga toya roya utrai melong bakrau Shua begini pendemlang ke jeng duai ngin pai kat duk ani ki kentien ki bengala ben shem nak kitab Isaya kelandong ke bahnriu ke dekat iwei haduk pra ke kitab Isaya kelandong ke bahnriu ke dekat iwei haduk pra hak asnem bos em Usaya ulayap ngalayo iu try bu da syong hlor ke khet bajrong bat balapen kentiu bat ke jan shimpiar jong u kala pendap ya ke temple ki serap ki layeng haneng jong u Wei uladan riu teli ki thapniang da ki arteli ula thap da ka khmat da ki arteli ru u thap la ki kejat ba da ki arteli u her te wei ula perta hau wei pat ula ong uba khoj u try ki pai ka khandau baro ka dap da ka borom jong u ki nong rim jong ki khardap ki la wen ru na ka jing sawa u ta ba perta ba ya ka yeng la pendap da ka tedem Ting ong kordet yang namar ngalayap namar nga ubriu betengit kirmiang sentur ban nga syong pedeng upat lang betengit kirmiang sentur nabagi khmat jonga kilayo ius em utrai kipai ti wei na kita ki serap ula her syanga bat urunga berhem hakakti jong u bala shim dakanap na kaduan bat ula khta yak sentur jonga de ula ong ru hakmi kani kala khta yak kirmiang sentur jong me Ti ya ka jing bom hok jong me la weng no bat ya ki pop jong me la pen khoj no ti ngalayo sngo ya ka jing sawa try bu ong ngan pha ya no bat u u ban le na ka benta jong ni ti ngalong nga hang ne to pha yanga to blem ka khu yi kan tien bla pulen ka tien ka jong ngi ne pendem lang ha ka jing dwai ko pa jing ba beneng ban biang khmat me ka ne ka no pha singi ap lai Manai ngu yame milari milas mandam la keneringi heki long yeng long sem ke jongi mala keneringi able ke em lang salang apdeng ke air ke ba e jong ke jingem ke jongi heki ni ke singi bat kia mingila able ben kum ke ni ke singi ban ro pandan rom ke teng ba khoj ke jong me kham tam ka sunday ke blabu be kum ke environment sunday able ha ke bangi ro ye ke jing thau ke jong me ke ba phe ke ni ke persai able bat kum ba me mala pen kham ti hangi lam ba ka tien ke ba khoj ke jong me able bangin sumar bat ban pej biang ya ka jing ide bat ka jing em bat ka jing long ka jong ki shikan tien able ngim la klem da sngongu imi able bahwa ni em hakini singi la jan lai benai minta able pedeng ki jing e ki babun na ka bentau niu knyang jing pang Ndrei mem shimle no ingi kum kapalang bat kum ki parabungej baru able mingila banjo ban sakhi baniro panan bram kerjang ba khoj ke jong me langba ki ni ki online service able ya ki bingi ngai scam kala long ka jingker khu ya ki parabungej ki jongi ki bam chumla ban wan ban ki ka yeng ka ban tang ka jong me ho able ngi bu ti ka balang du kum ju able banang la ban ya prang ki e baro kar khu ki project ki jong ka able ne ko porsche ka wai pat ha ka jing la ka gospel ka jong me langba ki mission field ki mission worker ki mission teacher
Hoj ablay ker kuru ya ke coaching center ke bakabalang cume kalabu ablay ha ke ban yarap ikis khon samla ha ke baki laban yeng hala ke jongki kejat ke jongki lang baki ke competitive exams ke jongki hoj ablay ke don ru shibun ke bela kerni ke jing ko abrai jing ke papet kada ki don ke badan ke jing ai ke long yeng ke long sam ke jongki ablay ke jing dei ke mi ke pa ke khon ai baki ke counseling center ablay ke laban pendan kam nyela ka jong ke buj ke bor ke jong ka ablay bagi ke bro kin wan biang kum biji ke long bat kin war ikaman ke khoj ke jong me ni wan ban bu ti ru ablay ke berthai hi baro ko wei ni bu ti ke India jingi ke state ke jingi ablay ha ke jingi dei bniu khnyang jing pang men ser pa me me ke men sim bu khoj jong mi ablay dan lem kat be kinong sin char jong ki ri ke berthai dan lem kat be kinong sin char ke India ke state ke jingi kum chu ablay ni bu ti ki sang ti ke bakhlain ke jong me penchat bor men sim jong mi ablay ai ki ke bor ke jing start be ke jing champang bikina banang yach prang ablay ban le ek ba bhata ablay kum hakini ki por bar ki ayom jong ka jing em ka jangi oh ni boru kum jo ablay ki tu ke ba yo ni khnyang jing pang hala ke jong ki yeng ki sem ke jong ki haki jaka ke ba fer ablay ai ke tak sang ti ke bas bon ke jong me kalaban serpai ki ablay kalaban yadai ki ni ke baro ablay ki laban khe pat sai sien bi kalaban pendan brom ke teng ba khoi ke jong me lam ke jing shekri ke jong ki yel ke jong ki yeng ki sem ke jong ki lambat ka balang ke jong me ablay ni wan ban bu ti ki nurse ki doctor ba ki wei ki badan ke benta ban sumari kini baro ke bayo kini ke jing pang ha ka jing em ka jong ki ablay mendai ki de snam ko khoj ke jong mi ablay tusle ki bagin light ni kini ke jing pang ke bon jaj ablay bagin yo ki ke jing koi ke bet ba biang ke la ban ya shakri ya la ki jong ki paraman siam ni bu tiru kum ju ablay ni kar par me ho ki don chi bon ki ri ki bon par yo sngo ke teng ba khoj ke jong me a bi ki non sen charge ki kin tep ba mela pha lu jong khon bela kha mar wai ki ni par thai bar ki no ki bangai chu ki yo ki ta ka jing em ke ba bom ju kon kan maur kum ju ablay ki nong yalap ke gospel ki badan ke leng slak ni wathai hoj ablay ki dan ki jaka ke ba pher ai ba kum ka tien ju ke kren chai te ki ni ke gospel ne lap ki ben riu baro bat ke ba kot kan sawan ba kata ke jingla ban pendep lagi jong ki benta ke jong ki ha ka ba baro ki la ban yo sngo ke tien ke jong mi ablay ba kata ke jingwan arsien ke jong mi kan urlong he ki sngi ki ya jong ka jing em ke jong ni bo shi kan tien yu shakri yu jong mi ban ai ka khobor ha ke ni ke sngi ablay ban ko bor mun sim jong mi ablay ke baro kin wan ke khet ke jing snai ke jong mi ba kan long ke jing ku ya baro ke ba yo sngo ya ka tu pediang ablay kot kor pa jing ke ni ko por tu da ma bi ki lai ki let ki babun nami pan kor pa ke teng Jesus Christ minta bat halagata amen ublay ungker khu ingi lingba ka jing shashkor ka jungi ya ka jing puli na ka tien ka jung ublay bat ka jing duai bat ha ni ka por ki para bangit bi in poi skui pat ka benta bat kata ka long bangin soyok sngo ya ka jing kren na ka tien ka jung ublay ya ka khubo na ka tien ka jung ublay lingba i pastor bi i jungi Reverend Dr. JF Jirwa bat ngam atatin ublay un pendan kami i bat ya ka khubor ka pama i in kren hapdeng jongi bat hadin jong ka jing kren ka jong i ngin soyok sngoru ya ka wei ka jingrai ka bekerpang na ki khun samla ya ka ban sawan lam shangi na i Dr. Kerinia Karbithai bat kum juru i miss i biang mi daka Karbithai tingin ya shashkor ya ka ktin ka jong ublay nang kong nang sham nakabantai lede bat ka komiti balang baro kawai ngai kublai ya pi baro ke parabangai baye halaki jong ki yeng ki sem ha ke ba pi don ha ka kerteng ka ba tiang tam ka jong utrai baru nong penem jongi o Jesus Christ tong yan tuai ablay ngi ai ngo ya me ba malasya yang ihakan de kapor bangin mane ngen syakri ngen pendon burom ya ka kerteng ka ba krau ke chome bat kham tam ru ablay bangin shaskor ya ka ka ba memedon ban kren hangi hakan de kapor nakan ka ktien ka ba im ka chome kren hangi atrai dau mun siam bokoi kabor chome ngipan haka kertengu Jesus Christ amen kabenta kabangalajiet banbu kum kanong rim ya ka kubor haka ne kapor
Kalong nak tu ke benta bala pule dari teman besan ka kitab Isaya kalenong kaban riau bat katekot kaban engkong ngalajer kerteng yakane ke kubor hakane ke por bat kata kalong kajing itu pau batmai yau blehi ngadon arteli ki benta ki bangadon yakaban bu hakane ke kubor hakane ke janmien nakane ka benta ka kitab Isaya kalnong gaban riau khamtam kitu kiktien ke basakman ki baong kumne hakasnem baus iem usaya ulayam ngalayo i yau trai bau dasyong halor kaket kabenta kapanengkong jong kane ke kubor kalong kane u Isaya lengba kane kajing itu pau u yo i yau trai oblei koma pila yo sngau kiktien ke baula keren hakane kabenta ke longkum de hakasnem baus iem usaya ulayap ngalayo i yau trai uneus imu saya jom kikon Israel hakihima Juda ulayap no hakasnem yau spa lai pokendai bisi shwau kres hadien baula sansyar hadu san pu arsnem lenter yakane kahima Juda hapo kajing sansyar kajong u kiladon bon ba ki jingkerhu ki bau blei ulat he syakane kahima na ke bobon kiliang kerpang eru na ka syongsuk syongsan haka imlang kasalang bat kumju ru na kaliang jong kajing sngan tang suslayap uneus iem usaya layat hu baladong ka beneng ka kendau ngan lengan bat kaladon kajing yam riau ka bakrau hakahima Judahi baro kawai sabaka Asiria ru katu kari ka mamarjan kala berngem ya kaban penhe ya kiput kisam jongka syadu kahima Judahi kikup siliang kisam siliang lay layatu yangi bakelayam pat do anu do nam hadu kata namar bakajing yapno jong daus iem kalong bakeladu no yawai ubalong kumulong knyi ulong pa hakajing im jongki hakaliang gamet bat kumju hakaliang jokomensiam kinong to history na markata ki ong bakane ka jingjia balayap no usiem kadai da shisha ka jing ka kim ka lane ka crisis ka bakim pat Jumat menoro ngiru ki para bangay behe kumbangiatip baro ngidang don mentah hapedeng jong kane ka jing ka basyirkai hadu kata-kata kabang empat Jumat juyok sengau menoro haka history jong kalong breu man breu jongi haka nekeri bat haka pertai baro kawai kajing trei kabasyirkai jong une u coronavirus haka jing kta jong u yaki babon pa ki mensiem ki balayap no kibabon ba kibadang don haki jing sumar haki jing tiak pang jongki haduk kane kepor kajing kabalami na kajing du kam du jam joki babon ba kibreo kajing kabalami na kaliang jong kapule dangle haki kuon haki kti haki samla kentai bat cenrang bat ki wei patro kajing kabalami nakaya kayeng nakatrei nakakta kibabon ba kom kita
kalong kabasisha bakadei kakim kaj kabala pensitom jimut haduk kata-kata yaki beliau baro hasla jong kaneka pertai Nrei ki para bangin bihi kabas ngautenat kalong bau isaya hapersya jong katuka kiem kaj kabau laya kendu lem balaki jong ki paradok prasnam jong uhajuda balayap no usiem usaya ulale kumno ulaburi yelede lani ladanga pendon kam deki kitien ki bala yok snow bahamenta ula self isolate yelede syaki pulet ki bari tam jong ka jing em jong ka mensiem ka do nuot jong ki banwat yau blei jong Abraham ublei jong Ishak ublei jong Jacob badu blei jong ki bangai baro hang no udon menta une ublei kenang banda balasem layo i yo ulang ba ki jeng yetu pau ban sakerpat na u ya ka jeng yarap kabakane ka hima juda bat mangiru ngidon kam hakini kisngi hakini gipor mentah kaladai yagi parabangai baik bangin nang buri shu yalade hakini kisngi halaka jong ka jeng em jongi marwai bat halagi jong ki yeng ki sem jongi banwat yau blai banwat ya ka jeng yarap ka jong blai ka ktin blai ka ong wat yau trai kat badang la ban sem yo bat to kerpat yo kat bau dang hajan ladangi wat ya da ka mensiem bat ka do not baro klem artatien eru emu belayun penpau yang ladakan long kemon jong ukum bakal long yo isaya lengba kijing itu pau kiba unsa penpau hakru kom beper hakajing em jongi shua bakan wan kaneka kim khai kabalami naune u corona virus kilok bai jonga nakwa ban kedau hakane ka sniu try kabadairu ke environment sonde bakat don kane ka kim khat nakal liang jong kane ka jing penlong ka jong ulai nakal liang jong ke environment bangi ong kerpang ru hakajing yadai bat ki wei pat ki jing tau ki be em ya ki bau bleu labu bakin ya don lang hakane kabenta jong ka perthei hakabangi ngi em ngi shong ngi sa kirustat ki ong ya kane ka kim khat kadai kata ka ecological crisis kabaka wei ka benta kadai lane ka kta ya kane ka environment ya kine ki saudong saukun jong ka ri ka jongi bat hakiri baro jong ka ka perthai ngi ai go yau blai bola bo yang i hakabakom kane ka ri ka ba itnat de sisa ngi larwai meneh ka basdang ya ka dokot ka basngau tenat habang ayat lengba ki lauba lausan ngasngau jingpa ngau tiang kisim hudieng nak liar ulum ngai kiti kimadan ngasngeuru kijing beler basuk sieng mensiem jonga to yaron yau trai melong bakrau hakabakum kani kesngiu trai pat ki para bangai ngakwa ban kedau ya kata ka bang loong lo babaka donte ka crisis ya ka environment kadau bang ong ya kata kalong kajing yo i bakum nur kumno ubriu hasla jong kane ka perthai mangi ki briu ki badon hasla jong kane ka perthai ngem siem la pendep hok ya kata kabakat
tien ka chong ublay kala keren syai hangi. Kabadai ka kamram bat ka jingkit kli. Kabamangi baro ngidei ya kaban sim kia ya ka. Ka kitab Genesis kalnong kabaar kat khot kabakhat san ka ongkum ni. Bat utrai ubau blai ula sim yau tau brieu. Bat ula bo yau hakakper Eden. Ya kaban trei bat ban sumar ya ka. Ngakawa ban ya kini kikentien para bangai baik kibat don kamha hakane kepor. Ulabu yau Adam hakakper Eden. Ban trei ban sumar ya ka. Ngasyap tieng namar kata. Yala debat yang iru baro. Baladangi yet yala de hakane kiski hakane kipor ke bamenta. Bat ladangi don ki khmat ki bangi dai ban pe cheki saudong saukon jong kanega nongpa jong kanega snong hakaba menging ya syong ya sa ngin yo I ya katate ka bangala ong bangim sim lale hok ya ka ban trei bat ban sumar ya kanega mariang kombau blai ula ibet ya kaban syania hangi. Dai na kata kadau hakarukom kabalengkot hakane ke environment sonde kajing khot yang I kalong bangin yo sengau temai. Bangin perkhat temai. Ya kane ka bau belai ula keren nadu ukpatemen ubanengkong jongi hakane ka pertai. Balabo ya ubat yang iru baro. Hasla jong kene ke kendau bangin trei bat bangin sumar yaka kenang baka burom jong ublai kampau lengba jong kene ke jing penlong ka bai itenat ka bau blai ula penyo hangi dai na kata kadau pa ke Presbyterian Church of India hakane ke tayau ka baladap lifeway tarik ume arhajar arpau Bangilara ke ya ka kom ka Pentecost Sunday. Labu ya ka subjek pedeng jong kato katayau. Haka balapan baik baki balang baro haka PCI kidai ya ka banya penlek jengmot. Bat kata ka subjek pedeng galong ko mensim bakoy. To one bato pentemai ya kanega jing penlong baro kawai hakiktian jong ka PCI kom Holy Spirit renew thy whole creation kanega kendau kanega mariang kanega jing penlong gadai ka jong utrai tongin duai bau belai dalau jong mensimekoi un ai hangi ya ka bor bamangingen le yala ka jong ka benta khamtam kum ki Kristan bat ka balang Kristan ban pentemai pat ya ka nega jing penlong bakan yo ban keren bat ban penpau saka protei bau blei wa em u blei u basisha u don bat uyai sensyar ya ka baro kabentah ka harpat ka bangakwa bangin ya pei hakane ka kubor kalong baune u Isaya kabanengkong ulayo I yau trai ula syem yau trai hakato kajig itu pau jong u kabaar pat kabasngau tenan bat kababut nakane kabanengkong kalong kane u Isaya leng bakane kajing itu pau ulayo I yau trai ba udasyong halor kaket ngila kedau sakmat ki para bangai bai hakane kajing selok baka ket usiem juda hakata kepor bau Isaya ulayo I ya kajing itu pau kala sudah kala teli
Namar ba usiem usaya ulayap. Usiem usaya uladon halom jengtap. Henrei mentapat. Ndah bau isaya ulawat. Bin pa bin yaki jing mayan. Yaki jing shisha jongka jing long blay. Utau blay ubadon bor baro. Utau blay ubadon bor baro ulapan pau hau. Ya kata kajing shisha bau day utrai ubadang syong halor kaket. Bat kata kaket kadai kaket kabahajrong tam. Ya giket baro kibadon hakane kapertai. Habangi ong kaket ko kiparabanget. Kajing mut kalong bakadei kajaka. Jong uwei ubadei unong sencar. Uwei ubadei unong bishar. Bat uwei ubadei ubadon bor baro. Kini ginong sensar jong kepertairu ya bau blei ulabu. Ulapan kup haki ya kini kibor. Halaki jong kiri bat ki jaka hake baki kidon. Henrei hakane kepor u isaya u yoi hakaket kebak litam. Yau sim jongkis im yau trai jongki trai. Ubasyong hakata kaket kumunong sensyar kumunong bishar bat kum ubadon bortam naginong bishar kinong sensyar baro kibadon hakane kapertai. Ngam artatin ayeru embau isaya hakata kepor. Ulahun jerot ban yoi bauta ublei halor kaket kabhajrom tam. Uyai pek uyai sensyar uyai penra uyai penyai entang ya kejuda. Henrei ya kiri jong kapertai baro kawai. Sengap kesam kabasis palai kedekat kabakat kendai kong kumde. Utrai ulapan skem yala kaket hagi beneng. Bak kajing sencar jong u kasencar halor baro. Nang takasam kaban riu kedekat kabanyau kong kumde. Usen syar dalakap jong kabor junom. Kikmat jong u kikmi ya ki jaj benriu. Wat ai baki bakiat kin kentiu yalade. Kini kiktien jong uneu nong ruai sam kan ki parabangai. Kibaong kikmat jong u kamut kikmat jong utrai ublai badon bor baro kikmi ya ki jaj benriu kilong ki kentien ki badon kamba naka benta bamangingin sautu ya ke kabong nong ruai sam ula keren naka benta jong iru hagini kisngi ngalapet banyo shu ya kajengmut jong kini kikitien nagi version fareng kawai ke Living Bible. Ke Living Bible ya kan dekat khot baro kawai sam riu pun riu nyau keongkum ni. Because of his great power, he rules forever. He watches every movement of the nations. Hakaktian kasih kikmat jong u kikmi ya ki jaj benriu kalibing Bible ka basau tenak ka pensya cu ya ki jengmut. He watches every movement of the nations. But nang tang peru ya ka New International Version kaongkum ne ya ki tu kiktien ukmi ya ki jaj benriu kaongkum ne. His eyes watch the nations. Let not the rebellious
rise up against him. Kikmat jong utrai kitrai badus iem kis iem. Ubasyong halor kaket kaburam kabahakli tam upek bin pa bin ki para bangai ba jonga yakaway pakaway kari kahima kabadon hasla jong kane kapertai upek bha yaki rukom trekam jongki upek bha yaki agenda jongki upek bha yaki polisi ki jongki yo lei kila banwalam lane kila ban penpoi ya kiri bat ya kepertai syaka jing ma bat ka jing mensau ya ki bakum kita kinong sensyar ublei ula ban pensange no ula ban pendu no ya ki jing mut ki bakum kita namar bahaka ket ka buram ka hok bat ka jing sisya ublei ukwa bakajing sensyar kan long nakabenta kajing manba kajing roy bat kajing sok jong kiri baro bat haka pertehi baro kawai kikmat jong u kikmi ya kijat benriau kajing mut kalong bau blei nakli tame airu ya kajing start ya kajing champagne hakine kinong yalam hakine kinong sensyar jong kiri ke baper hakane ke pertai bahapa kia kendu kerpang ya kajing kabakat kane kabalami nau ne uknyang jingpang u coronavirus bat pakiyawat ya kilat kelenti banjok no yau ne uknyang jingpang ublei ai haki ya kajing start ya kajing champang bat ngahi ngengej bau blei badon bor baro habaka longkam mon ka bakut ka jobu unsa ai ya kajing start ya kajing champang ban lap no yau tau doi yau tau vaksin ban jok ya kajing triam ya kajing cerkai jong uneu kenyang jingpang syuk nakata kadau bau blai Ukraine leng bau Isaya baki kemat jong u kikmi ya ki jai benriu baro uneu nong roi sam hagat khot ka ba prau ong namar katai gini ki khot ya kini kikdien ki bas ngau tenat ato kerku yau blai jongi pi ki kenja benriu bato penlong ban yo ngau ya kajing sawa kajing yaro jong u balai uba pensa hakajing em ya ka mensim jongi bat ubom sya ban penki yaki kejat jongi syuk kedekat kapasipa wong nabame ablai kabut hakajing start hakajing champang hakajing tiplut jong me yaki baro bat hakajing start jong me baro bat hakamon jong me baro nabame ublai me perang yangi kom baju perang ya karupa nang tahu ong ru kedekot ke bakadar ngilalek lengba ya kading bat lengba ki henrei melawalam no yangi syakajaka kabapahu kabamot bagi don kipor hakajing ya lenti jong jaj meriu Israel ko mengiatip baro bau belau penyan ya ka lenti ka ba ya ka lenti ka ba kelan namar bau kwa ban perang ya ka ukwa ban perang ya ka jing jongka ya ka jing long jing im jongka kum baju perang ya karupa
dakinong senak siar dakinong senar rupa unong ruai sam uyo iya kata kajing sisa bakita baro ki hapo ka jeli jong ka jing penyaj ublay badon bor baro bat su ruwong hakata kajing penyaj jong ublay badon bor baro ngilalek lengba ya ka ding bat lengba ya ki kapan kan mau yang iki kamba ki bau bleu lale nado bau penyaj ya gajat benriu Israel hakadureu basau nado bau blei ukat arliang ya kawa Jordan bakin poi ki kon Israel syakari jong jengkular kabapan sisya ya kane ka bau ong haki dekat haki kitien ki bakat do jong dekat ka bakat ar rei melawalam no yangi syaka jaka kabapahu kane kapan kan mau yang aki para bangai syaka tu kajing itu kana alane kajing dia ka bamangi barong gelatip hayaka ngatang suong ya kapiong ya katang ya latip ha pastor kajing ya tu kana kabas ngau tenan bat kabadon ke kubor kerpang yang iya gini kisngi ke bamenta kabadai sapang kitu ki samla jiu laingot Syedrak Mesyak bat Abednego bikin mau para bangai baik jongang ya kata kepor kabaus im Nebukadnezar ulapan benah ya kejing penbenah syakari baro kawai bahkan sadon kasngi baun pen kentang ya katu gadur blaik siar jomu bat hakata kasngi kejing pen kentang ya kata gadur blai ula airu ya kehukum babaro kikun kirayot jong kahima Babylon ke jong kidei yakaban dem ngon lagi joki kli hakmat jong kane gador belai mar yayo sngau yaka hukum kabaong to dem ngon baro hakmat jong kane gador belai batula airu yakata kekendon nrei ladadon manu ladadon kino ki bom dem ya kane gador blaik siar ya kita wong ngan bread no syakala warding ndakala poi kata ke sengi baro ki kon kerayot jong himabilon kele poi hakata ka himang ya kan mau baro ya kato ndala poi kata ke por babaro ken damngon hakmat jong kata gador blai kilayale kumta nrei ndala pej ba don laingut ha utau paj ba jong ka hima ki bom sum dem ki ba yeng tek halagi jong ki jaka ki jong ki kala pelengo ya ki wei pak bat kita ki menteri ki korbari jong urusim kila lej ya kaban mudoi persya ya kini laingut ngiakan mau hakmat jong utaus im Nebukadnezar bat dalaya lam ya ki markhamat us im wong kumno kalaban long bamapi pila penken ya ka an ya ka hukum kabamanga ngalaong babaro kidei ya ka bandem ya ka bat lada ki don ki bom dem pitip de em ban bread ya pi sya kata kalawar deg kita laingot ong kektien ke jong ublay kila ong syai ngilatip ya kata tang bamangi te ngilarai halaga jong ka mensim ka donut ka jongi bangin nom dem dalai leiru em ya kan ka dor belai bat bangin nom ko nguru ia me kus iem badon borom
tang markom tahius ia mula bitarong ke kedian ke jong belai baulah hukum ban pen me ia kata kalawar deng nyau sya ka jeng kloj naka baka julong mensua ban dalale ia kata laong la hukum ia ka bante ban khom ia kita laingot bat ban subret ia ki pek kumta sya kata kalawar deng kabaka jing kloj jong kakalong palan nyausya ya kabaka julong hakipor baro Maria bret komta unubukan nasa bagi kihan baro kenang mut bakat total kot ke jeng jongki henrei ndahabalayat kendiat minit kata kabakila bret ya kini laingut sya kata kalawarding kajing pela naki jing pela ke bakrautam kalajia bat kata galong baki nilai ngut kila syuyat kai ha kata kalawarding batang kajing semading yaki janji nep yau nyukli jong kirom don kila yayat kai laj luy hakata kalawar deng ka basyarkai us iem bat kita ke kihan kila lengo barus iem lay no la pej bah kumno kane kala ban jia kumno kane kala ban long ulo hong ya gitu kebiya don lang batu hang ta hakalari mdei bangila bret laingot nrei ngayo ibadon sawot bat uta ubasau udei ukun jong kiblei kajing sisang kalong ki para banget katkom kene kekdien ka jong ublei lato kumne ublei jongi yau bangi syakri ula ban pelaj yangi nakalawar deng balat hang rehem badun pelaj yangi ru nakakti jong bai kesim Nrei lada kumta kini kiktin ki pas ngau tenlat ha lada kumta kamut lada jia bau blei jongi unum pelaj yang ina kajing yapro kamper lada kumta ru kosim totip mame banginom syakri yaki blei jong me lemne mane ya kata kador blei ya kaba mela penyeng la pen sisa ya kata kajing kular kajong ublei badon bor baya laki jong unri unda un sumar bat un pen pau ya la kajong ka buram kajong u ha kajing ya lenti ka ba tan jong ki ha kata kapor kajing sisa galong bau belai jong Abraham belai jong Ishak badu belai jong Jaka ulari ulas sumari ya kita kibala bread lot ya laga jong kajing jong ki hau banda habala seib yang ya kita baro laingut syaka jaka kabagi dai bandon kini kilong kikintien kiba Nebukadnezar ula keren nak kata kepor sengap hangan pule ban penken mau biang yangi ya ke ka bau blei ulale ya ki ndakum ta Nebukadnezar ula keren badula om long balakar hu yau blei jong Syedrak Mesyak baru Abednego ubala pa yau angel jong bat ubala pelaj yaki syakri jong kibala syania hau kibala penkela yak hukum musim bat kibala aiti no yalaki met baken nam syakri lemne mane yau no blai latang yau blai jong kihi
Bat kapasau tenat kalong bau siem Nebukadnezar ula keren syuk saya kini kikentian. Namar mdon uwei pad ublei ubala ban pelaj. Kom hakane karukom. Nangta kabas ngau tenat syuk kalong bagane kajing jia. Kalawan ra ya kajing kerku kebakrau hakine laingot. Bat katakan long baus im Nebukadnezar ula kentiu yaki halagi jong ki kam ki jam hake baki ki dan ong kektien ke jong ublai ula kentiu nam yaki laingot. Usyedrak Mesyak pat Abednego hakasnat jong ka Babylon. Kane kajing sisya bangilaya selok hakane kepor. Bau isayawong hakasnem bau usim usayaw layap. Ngalayo yau trai bau dasyong halor keket. Kapan pau ya kata kajing mayan jong kajing ngejongi. Bau ne ublei jong Abraham ublei jong Ishak ublei jong Jacob ublei jong Abraham jong Syedrak Mesyak baru Abednego ublei jong kibangai baro. Udang don halaka jong kaket ka jong uban bisyar ban sensar. Komo badon bor baro. Ya kiri jong kepertai baro. Kenang ba mangi kum kibriu kibasyong asla jong kane ke kendau. Kam tam mangi ke balanget. Hau trai banunong penem jong iu Yesus Kristus. O balang utrai jong ki trai baru sim jong ki sim. Onang penpau syuk hangi. Yaki kamba kibau udang le bat undang yai le hakine kisngi bat kipor haki bamangi ngiem. Uisaya ulayoi hakajing itu pau yau trai. Hakata kesenem nyau spa lai pokendai bisi. Baus iem usaya ulayap no. Allah dah kalong kaman kajong ublei ko ki para bengai behi jonga. Bayangi mentah hakane kepor hakane kesenem ar hajar arpau. Hakasnem kajong utrai. Kasnem balawan pau uneu kenyang jingpang coronavirus. Yau bangiem simlak me lenti menu menuru hagajing em jongi lai benai mensuar. Lada kalong kaman kajong ulai badon bor baro. Bat hakanong rem jong kajing ngait kabangingi don hau. Bat haki jing sisya jong kajing yai wat jong yau. Leng ba ka bangi pule ya ka ktien ka ba em ka ktien ka ba don bor ka jong ublai. Leng ba ki jing ya selok jong i ki ba marmet bat ciyeng baru ne ublai ba don bor baro. Ngala ong bau ne ublai on penpau bat on yai penpau te hangi. Haki sor bat haki dor ke ba per. Bat akan long kajingu bat kajing yaro yau blai. Bahkan sapoi shen kesngi bat kepor. Haka bamangi ngin medon syu haka neka kem kaj. Naka jing mi jong no kenyang jing pang. Nreingin jam syasiliang. Jong kajing laj par nakini kijing nakini kijing khuslai nakini kijing tenju nakini kijing bom yo shu yaki ke mangingi dai ban yo ko makalong mentah bau neu trai jong ki trai barus iem jong ki siep on yai kersian bor yangi kombaula kersian bor yau Syedrak Mesyak baru Abednego bangin yang scam haka jengai jong une ubadon bor baro bat mano bantip
ki babun nangi la syai la sisngi kila ya ka ban sakhi ya kene ka jing sisha bat ban ong hakas nem ar hajar arpau balawan pau uneu coronavirus ngalayo i yau trai ngilayo i yau trai bau da syong halor ka ket jong ka buram ka hok bat ka jing sijaru bat sa sikentien kene ka bentana ka kitab isayan reulenong iwai ter ko mangilo pule syadien uneu blai upan pau ya ka jing sija bau long ublai ubakoj utrai kipai kapaka jing mo tenrai kalong baulong ublay ubadap daga jing bad daga jing isnay baulong ublay ubadap daga jing mapay yang ikinong pop kibajot kibarem kando bahabangi pai syau bahabangi wat yau bahabangi IT yala ka jing em jong ihau on pen pau te haki ni kisngi ki jongi haki jing don kam ke ba per nyo ka jing em jongi shimet bar haki yeng ki sam ki jongi para bangai ba e kam tam bangem yo shu ya ka lan pan don lang hayeng mane une ublai on yai pen pau kerpang baka jakaban mane yo kam dai tang hayeng mane nrei ka long kam tam e haka men siem bat haka jing sisa kabadon kam yang imenta kalong mengin pai temai ngin wat temai ngin IT temai show neutrai obadon bor baro bangin yo i yaki jing itu pau kibat temai lengba jong kane ke jing dia kabat surkai hakane ke snap hakaba mangi ngiyat lengba hakasnem baus iem usaya ulayap ngalayo i yau trai bau da syong halor kaket ngaduai bau blaun kerku yang hilang baru man ngaduai bau blaun yarap yang ihe kena kepor bangin le kawai ngas kadon kecing alam yang aha bangai alam makan kepor banganai lat yang ibaro halagi jongki yang ki sam lagi bangi ngidon bangin IT temai lede syau neutrai ublay ubadon bor baro ubadang yai syong halaka jong kaket ban ri ban sumar banda ban ker yangi ban yalam yangi kabaudon kam nangi kalong bamangingin pai temai so kabadon kam nangi kalong bamangingin IT temai ban syakri kam hayo kat baudang ibet ya kaban pensa yangi hasla jom kanega kandau para bangai bayi pidon lagi yang kisam ki jong pi kan ke janbe mdon meno bala ban yo i pi ke badabar tang ba pi don si yem la do bleu kran ye pi ha kan ko rukom lang ba kan ke ktien ka ba em ka badan bor ka jong baru khot ye pi ba pin wat thamai u khot ye pi ba pin yo i ki jing itu pau ke ba thamai yo blai u ba ye yo pi ba riu ba sumar u ba dau ba ker ye pi pila ban le ya kata tang basura kakti ngangam yoi rau blai badon bor baro uyoi sura kikti ki jong pi kom gadak ba piong ko blai ko kpa ba e jonga ko jisu nong penem jonga ngai ti thamai ya la ka jong ka jeng em ka jonga ame ha ka ne ka chan me si yeng ya don kum ne pinong ya iti thamai ya la de hame aplai ba men ri man sumar men da man ker yangi men ya lam yangi leng ba kini ki sngi ke badangsa ho ni kermen ablai
bama me hi men penkut no ya ka jing trai ka pasir kai jong ne uknyang jing pang lada pile ya kata para bangai bai ngangai pile ngangai ki babuan ki le akne ka chan men ngan dawai kerpang ya pi nang de kom ka jing ya sulok lang bau blayon kerku ya pi onri on somar ya pi unai ka jing suk ya pi unai ka bor ba pien chen ya lo thau badun ya lam ru ya pi ba pien yo ya ki jubab ya ki jing dwai jong pi na ka banta ki jin don kam jong pi kano ka ba pi don kam ngen bu ya kita hakamat ka khet ka jing snai ki jong blai kham tam ru ya ki jing kit ba kia ke bangi don ha ki jing em jong hi namarune ubashong alor ka khet ulo ong ru ya ki tu ki kentien to wan hanga pi baro ki ba thai bat ki ba kia ka jing kit dengan penjam ya pi tongnya duai soba pendam ki kli baro hagi yeng ki sam hagi ba pi don para bangai bai chama ubleu don hagi yeng ki sam jong pi ubleu don hagi yeng ki sam jong i baro ki yeng ki sam ki badai naga balang jong ne nong thamai lane ki no ki wai pat ki be sim bentalang bat ngi hagane ki jing sang hagane ki jing mane yo blai ki badai ne ki wai ki balang ki kenon balang ki bom don ba ki no ki bawat yo blai ngin lek menta saka khat ki jing snai ki jong blai au blai bo pa jong i ba bendang i don gadau ko ba krau ban ai ngoi malna keren hangina ka ktien ka ba em ka ktien ka ba don bor ka jong me bahadu menta ablai bat chedu pom jukut men yai long usiem jong ki siem utrai jong ki trai uban yai shong ha ka khet jong ka hok jong ka boram bat ka jing sisa ublai batang ba me hi ha beneng bat ka kendo ublai alam yala ka jong ka jaj penriu Israel yau Isaya yaki jong u Shedrach Meshach Abednego bat yang ngiru hadu menta medang long uju ublai men yalam bat ban men ya yalam adwaya blai kene ke por men kerku kerpang yaki ne ke mesim ke kodor baro ke badon halagi jong ki yeng ki sem ki jong ki kenrat na metip yaki nadong sedong metip yaka bami jong ki metip yaka berung jong ki metip nadong sedong yaki jing telat yaki jing suai yaki pop kiduna ke pelat kerengkang ke jongi to kerku yangi to isnai yangi to yarap yangi bahagane ke sengi hagane ke por ngen yo i yame bamera yalaki jong kikti bame onga i yapi bame kwaro yakaban kerku yakaban pendap yangi daka jing suk bat ke jing keman ka jong be kerku yang i atrai badado mada wai no kene ke jing sikri ke jing pendon boram ka jong i me sngau yang i map yang i kanrat ngi pan ngi ngu ngi dam ye kene ke baro haka kerteng bat naga bentau trai baru nong pendem ba e jong i o Jesus Christ menta ban halakerta amen. You breathe.
hukum lay bandiang kamaladi baro bendu piklet ya kakamram bublay labu kapur lapoy menta la di ban pen gula kin mo ya ka jing ko ka jong ublay turai no sa shi sin ban lum ban day ka e bala hukum ning kong ublay aku sordar balay me penjat jing thao ublay ki jing thao baro kiam ki u ka e ba pha ublay me glad banbu Kipara bangait biit barok sa sien ngi angu yublay na kabenta ka kubor ka ba ngilayot snow na pastor jongi batu blay unkur ku yingi lingba jong kani ka kubor ban nga ay kublay ginang isimenta barok hoaj na du kibala yalamingi ha kijing ruai lang timan san ni bala yalamingi kijing puli ya kting kijing blay bat kumjuru ya ka special number ka bangilayot snow kini ru kilalong ka kubor na kabenta jongi ha kani ka por ngilapoy ka benta bangin penuai no ya kani kijing syakri kijingi to blay unang kerku pi bat ikiying kisem kijing pi tungin pediang ya kijing kerku penuai Haka bawai no jong ni kajing syakri kajungi tu da ai ba kajing ijba kajung blay pa kajing ai kajung Jesus Christ ba utrai lam kajing slok ba thiang ka pam sai bor ka be lam kajung min sem ba ko kini kajing kerku bilong lai we blay kina long rengkat ba ni we pi we ba baro ba dem ki ba mani me haka ni kari kajungi pleng satlak jong ka perthai ru na do mentas tu ki bam cukut amen